Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Ka sipai bachelor jong ke Israel kala yo ya kanam ka bakrau hadin ba kala yo ban siat yap ya ki khat arngut ki rang Hamas ki balai herma ya katai gari haki khendet sngi bala deb ka Inber Lieberman kabadai ka sipai ka bachelor kala penbet kerki ban yele persya bat ki rang Hamas habaki leitur ha kawai kesnong kanir am kabadon tang shimer na kasa strip hadin ka jingmi ki jingtai hakatai kathan ha kasngi sajjan bala deb kumta ka inbar ka badon arpeun rius nem karta kala lum lalang yaki pulit benrap ha katai kesnong ka badon hanyus pa ngut kinong snong bat sakhat arngut ki pulit snong bat kalasam ya ki tiarile bakin ikon persya ya kitai ki rang Hamas bat kalapha bakin paharas kemha ya katai kesnong bat mari rung kitai ki rang ka inbar kalasiat yap daladi ya kisan ngut ki rang Hamas bat sakitai ki khat arngut kile yo penyap ya kitai ki arpeungut ha ka jingele ka bakteng hadu saw kenta kawai na kinong snong habakren ya ki kot khubor kala kentho da ka bong kalong karai ka bastat shisha bat uktunga jonga udai uwai na kinong irap bat ubalaida na ka jingyap reu hakatai kesnong kitang suyos nyeu ba ka don ka jingsiat suloi kumta kile yelum para maki bat kila husiar bha ya kelit kawan ha ka jinglam khmat jong ka inban laong shu ba ka inbal kamsem la absatia ya kitai ki erang bakin yo lat bandrung sepo hanrai kila kherwit no bat wood bat katai kala yada na ka jing du ai jong ki babon ki men simbreu khublai sibun